ki perabungin baroh bat ki perlong. Ni ai kublai yapi ka kerteng ke jong try bat unang penem be jungi Jesus Christ. Ni ai ngu yublai ba sasin pat kum ka Balang Presbyterian Church. Ni ban penong sakawai pat ke Jingiaseng. Bat ya ka ba ni penpoi pedang japi lyngba ke YouTube channel jong ka Balang. Ni ai ngu yublai ru na ka bynta ki Nonggialam jong ki bla long bat ni lyngba ki tayo ki banai ki bla let baroh. Ban hakani kaporu sasisen ni ban yamani lang yu hakani ke Jingiaseng. Tegadong ru ka we ni ki sngi ki bakarpang ha ka kalendar jong ka sinot jongi kedai ka KJP sinot sabngi Mission Sunday. But kalong ka ba kasngi ka bakarpang ka bangi kan mau ya ka jingkit khli jongi kum ki Kristan ha ka ban yathu ya ka khubor bha jong ka jingpen im seki weipat ki paraman sim la kalong ha pedeng ka jet benriu lo jong ne seki weipat ki jet benriu namaru try jisu la pha ya ka kanhun jong ban pendap ya ka ni ka kam tengin ya Duwai ku kpa jong yu bah beneng ni aingu ime ba mila penla pat ingi sesian kum ka Balang ya ka bangin yo ban penlong ya ni ka Jingiaseng wala preng ke jingdon jong ki babon ki jinge nrea try melai lamingi tukur khu ganrat ya ka ni ka poru ba kum ka Balang ni yo ban ya simentalang ni Jingiaseng namba ka YouTube channel jong ka Balang ai kanrat bo mensimu jong meu ni lamingi na do basdang hadu ko bakut hi ni pan ni kini baroh keteng Jesus Christ. Amen. Tengnya peteng da ka Jingrwai ke Jingrwai ke ba arspa arfulai na ka bathamai ban arspa arfulai kumju hi na ka berim ke Jingrwai ke gospel kanyat ke gospel Blei Un syakeleng ka perthai ban roi ha ka Balang mensim tu ai bantai. Kanyat ka gospel Blei Un syakeleng ka perthai ban roi ha ka Balang mensim tu ai bantai kin mi bun hajar bla pelai na jing dom tleu ban im na India ngi kin wan riu shai ban yaro Nongpen im ka jing put rupa jubili kan sawa hari klau tuan upai badang step hi wat jing pen im ba krau ka yingba kentang trai nang tei pendep kak tin jing to tikat basa nong rem pertei gin sei ka jing yaro jing Duwai kiriu kuit kin kiu gom jing ai ngu ba im jing yaro sion ai kin riu jing kin soi men sim sa ken diat hiya ka ni siam iten nat kom kasngi kin yaro jam haki jing tem ka jing job kalbari. Dementa nginyo sengo ya ka jing penpuli na ka ketien ka jong Blei ngan kerpat ye kong bayaman lang Nongsiej iwe na kilong kami jong ka Balang banyilam mingi ha ka bapuli na ka ketien ka jong Blei badru ha ka jing Duwai. Shobang ini lang ha ka jing Duwai kan puli na ka ketien ka jong Blei ya ka bangila ban syam na ka kitab Exodus ka lenong ka balai ka khot ka bahnyo hadu ka bakhat saw
Nanda naka shithi shikinong room kalanong ka bashipo kadukhat ka bakhat lai bakhat saw nakikam ki apostle kalanong ka bakhat lai kadukhat ka basaw punyo but na kalanong ka baningkong kadukhat ka bapra naka gospel jong Matthias kalanong ka baarpu pra kadukhat ka bakhat khanda hedu arpo but naka gospel Matthias yi kalanong ka baarpu saw kadukhat ka bakhat saw kiktian ki ba ongkum ni Utrai ulo ongru ngalayo ishisha ye kajing shitam ki brio jonga ki bahagari Egypt but ngalayo sngow ye kajing lenyar jongki namar ki sordar jongki naba ngalatip ye kajing sngow si sat jongki but ngalawan hiar mangaban pelat no iki nakakti ki Egypt but banyalam no iki nakatakari shakari babha but bakraw shakari ken kabatut da kadut but kangap shakajaka ki kanan but ki hit but ki amar but ki paris but ki hip but ki jebus day minta ti namar kata hakmi kajing ninyar ki khon Israel kalawan ki ushanga bat ngalayo I yakata kajing ban ben da kaba kita ki Egypt kilaya ban ben yeki namar kata ali minta tingan pha ime sha upharo ba menyo yalamno yeki brio jonga ki khon Israel ken nakari Egypt Henry umoses ula ong haublay nga ngalong ue bangan let sha upharo bat bangan yalamno yeki khon Israel nakari Egypt Uti uloong shisha nga long lembat me bat kani kanong kadak eme ba mga hi nga lapha yeme onda me la yalam no ye kibrio jonga na kari Egypt pinyo shakri yaw blay lor uni ulum bat umoses ulay thu haw blay hakmi habanga wan shaki khon Israel bat ngan ong haki ublay ki kpa jong phi ulapha yanga hapi ba ken kili yanga ke ei ka kerteng jong u ngan ong ayu haki bat ublay ulay thu haw Moses ngalong bangalong ula ongru kumni men ong haki khon Israel ngalong ulapha yanga hapi Namar unu baroh uban khot karpa de ka kerteng utrai un pen em u kumno te kin khot karpa ya uta ha uba kimshim langet kumno de kin yo nget ha uta sha phang uba kimshim la yo sngo kumno de kin yo sngo klem uba yalam na ba utrai ula hukum yangi udoong ngala bo yeme ba men long ka jingshai ya ki gentle ba men long ka jingpen em shadu kabakun kaperthai Namar kataken to khe dalen no mapi to pinlong sandran ye ki binrio baro da pin baptist ye ki haka kerteng ka jong ukpa bat ka jong ukhon bat ka jong umensim bakhot da hi kai ye ki ban sumar ye ki aka baro kat ki bangala hukum ye phi hakmi ru nga ngalong ringkat bat phi hala ka sngi hadu ka bawai no ka perthai Pinyo apdyang ya kabor anda ulawan umensim bakhot hapi ba pinlong ki nong pla yanga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat hadu bakut kaperthai tiya kani ka gospel jong ka hima on ya lab ha kaperthai baro ya ka banlong ka jingpla ha ki kinja benrio baro onda kumta ken kan jan ka bakut tungin le lang ha ka jingduai Kaburam aga jungu ngi aishmi au blei pa jungi babneng sai sin pat keng join magajing e ba ka jong me ka mamla pala engi kum ki khon ki jong me mangin long kum ni ka mangin long de de jing isnei ka jong me shisha ken blei ba ko do ngem la ban nyo ki jing kyrkhu ki bamla the sai helor ka jing em ka jongi o shisha ngi em ki sngi ki por ki ya ki badap tang da ki jing e ki jing ele ka chabangi pha ngi I shisha ken ka troi bangi sngo do jing ken men ndrengi aingu bangi don ublei ubukum me ken ka troi ubam sham la ino engi kum ki khon ki jong me ubyai beten lenti engi hapdeng ki jingdo ki jingker men mi ai bor I men si mingi manginang la banginang ya chakmat ken getroi jisu bakoro ngi em shisha ken getroi ha ki por ken getroi bangem la ban sngo tho bat champang ken getroi abangi I shisha ken getroi ba jing janjar ki wan ken getroi ha rukam ken getroi ho shisha ken getroi ka wan ban ke jingpang jing shitam ka wan ban ru ringkat ba ka jingdo ka jingker do ken getroi bat khamtam e ken blei bakoro kum ki khon ki jame ken getroi ngi em ki sngi ki ya ken getroi bangem shum la yo lat bangin ki ken getroi shaka yeng ka baken tang jome ke gatrai ndrengi aingu ime ke gatrai bangim shimla do jingker men ke gatrai namar ki jingker khu ke jome ke gatrai ling ba ki ni ki kor ki bor ke gatrai ki bala ya rap ingi ke gatrai bangin yo sngo ke jing shisha na ka tin ke jome ke gatrai ling ba ki ni ki tendong jing sawa ke gatrai bala ling ba ki ni ki bor ki ba mi hi ke gatrai bela a jing start yo khon ben rio ke gatrai ji su ba ko ro ka ni ke khlemat ke gatrai ngem la kham da aingu kar pang ye mi ke gatrai kham tam e ke gatrai mi shisha ke gatrai be ki bor jing ka mariang ro ke
try ki trade and bor ken try ni kisngi but ki por ken try ringing it scam ken try ba mi ken try men ri ken try ki khon ki jome ken try o shisha ken try ngim la kaman ra kar pang khama jome ken try na ka banta ki tu ki long yeng long sam ken try ki haban ma chibon ki jing e ken try ha ka jing em ka jong ki ken try lyngba ki jing e ken do ki ba ngi le sing in la ban yo I ban ngin tep ken try and ringing it scam ken try ba mi ken try lo jong men si mu jome ken try men pha ken try ki man pen changa ni ki ken try men pha lo jong men si mu jong me ken try ban yes lock bat ki ken try but ba mi ken ablay ba ko men betin lenti ki ken try ba ka no jing e ken try ka ba hap ba ki hap an mat ken try ka jing em ka jong ki mi ken ablay ba ko men long shisha ken try ka jing ka bas kham ni ka jing em ka jong ki ken try betin lenti ken try kum kham tam e kum ki khon ka jom me ken try bangin la bangin long shisha ken try ka jing shai ken try ka bangin la ken try be ki ngit ai chi ki we pat ki ba shim kim bom shim pala I tho I me ken try o jisu ba ko rang shisha ken try bon sin ken try ngi tlot ban ngi klon ken try but bon sin ken try ngi wat ki ba jong ken ka perthai ken try ban ngi klet ban ngi lindat no na me ken try ring ai ngo I me ken ya blay ba ko don ba me ai ngi ken try ken ka lat ken try bangin one pai pat shme ken try o shisha ken try ngi long ki bre ki bala ja no na me ken try but bon sin ken try ngi sko ba ki baroh ken try ki bangi le ka jing em ka jong ngi ken try ka dei ka jing la ka jong ngi ken try re ya rap ngi ken try pan dap lo jong men sim jong me ken blay ba ko do bangin la bangin sko tho ken try bangin am long ken try khlem ka jing ya rap ka jong me ken try o jis ba ko do ya rap kum ki khon ki jong me ken try but kham tam ken ya blay ba ko do kum ki ye ki Nongyalam jong ni ka balang ki jong ngi ken try ki nong sharai jong ka balang ki try ai ki jing start blay ka bana me ken try begin ang la shisha ken try begin shakri ka kam ka jong me ken try o what I ken try ka jing so sarong ken try kan yo ban sin shari ki ken try henra ya rap ye ki ken try begin ye wat ka khmat ka jong me ken try ka nu ko ka bynta jong ka jing em ka jong ki ken try but kham tam ken ya blay ba ko do ngi wan ra kar pang ru khmat jong me ken try na ka banda ki Nongyalam jong ka ri ka ba e ka jong ken try o jis ba ko ro ki don ka lingkor ka ba khya ke try ka ba kin hap an pet ken try ban panya ki kam ki jam ken try kham tam ken try kum ken ka por ken try ba kum ka ri ba ka par thei ba ro ka we ken try ki mar ke jing wan lin shop jong ni khnyang jing pang ken try bala pa long shisha ken try ka jing do jing ken mani ki ba bon ke try ringing it scam ken ya blay ba ko do ba ka sang ti ka ba nang bor tam ka jom ken try ki ba ro ken try ken no ka ba ya run ti ken try ji sa ba ko do ai ka jing start ka jing shampang ki ken try ba ki la ban pan ya run ti ki kam ki jam ken try ba ki la ken try ban yalam ken try ya ki khon jong ka ri ka jong ken try ha ka lenti ka ba de byang kum kaman ka jom ken try grand jong men si mu jom ki ken try but ai ka jing start blay in a me ken try begin ang la shisha ken ya blay ba ko do begin long shisha ken try ki khon ke try ki ba wat ka khamat ka jom but ha ka ni ka khala mat ken try ngon ra kar pang ro ken try na ka bynta u Nongkren ken try u ban sa sam ke jing shisha na ka tin ka jong blay ken try o ji sa ba ko do shisha ken try ka ai ken ba ka ni ka khubor ka ban mi no na ka shindur ka jong u ken try kan long shisha ken try ke jing kyrkhu ken try baroh ki du ke ba yo sngo ken try but kham tam ken blay ba ko ro ba kan long shisha ken try ke jing kyrkhu ken try ke jing em ka jong I we ken try bangin ang la bangin san na ka lenti ka ba de byang kum kaman ka jom o ji sa ba ko ro shisha ken try ngim la ken try ba nyo ke jing kyrkhu ka ba me the sai helor ke jing em ka jong ken try ka chabangi phai ngi ba ka sang ti ka jom ken try ke ri ke dai ngi ken try ba ke betin lenti ngi ken try but ka ju ha ka ni ka po ken try ngi ka pat em ken try ba is ne me ko kun rat to betin lenti ma me ro jong man se mu jom ken try ba kum ka balang hi bar ka we ken try ngi nang la bangin shakri me ken try bangin nang la shisha ken try bangin bin sapriang ka lama ka gospel ka jom ken try ling ba ki kam ki ti ka jong ken try ling ba ki katin ka bangi kren bat ki ba mi no bat ki bangi in ling ba ka jing em ka jong ka ba man la ka sngi ya rap ngi ki ka try bangin nang long shisha ken try ki khoni ka ba me mi sham so ba e ken try o shisha ken try ngi don ka lingkor ka ba khya ke try hala ki jong ki yen ki sam ke try ngi don ka lingkor ka ba khya ken try hala ki jong ki jacket tray bangi tray ken try roi a ken blay ba ko do bangin long shisha ken try ki nuk sa ke try ya ki we pat ki ba mim sham la I tho I me ken try o jis ba ko do khlem ka jing ya rap ka jong me ken try ngi nam la ken try na ba ki bor ka jong ba man ke try ki tray don bor do kata ke try kum no ban pen wet no
lo ingi ke ketroi ndrei Jesus bokor ngi kerpat emi ke ketroi bara jong snam ke jom ke ketroi ai ke ketroi begin yo ke jing lai lot par ke ketroi ba kata ke jingwan RC ke jom ke ketroi ngi ro gini yo bynta ke ketroi ban lech kata ka ri ke ba me bela kre na ke bynta ke jong ke ketroi shim di ngi we pe iwe ke ketroi ba kum ki kon ke jom ke ketroi ai begin ai sno ai me ke ketroi ba begin ai bat scam me ke ketroi ba begin ang la shi cha ke ketroi ba ngin long ke ta ke jingsha ke ketroi sha baroh ke ketroi ke ba ye wat ke khmat ke khet ke jing snai ke jomi map ke ketroi ke ringka ke ba misham shlentar ke jim ke jongi ba nang hi ka yela ka sngi kum no ke ketroi be nang man ya ke kum ke lenti ba de biang ka man ke jomi na ba ikini baroh ngi pa na ke keteng be tiang tam jong tribe no pnem jingi Jesus Christ amen. Kublai sibon kong bayaman lang Nongsiej na bynta ka ba filashim ha ka ban Nongpule ya ka tin jong Blei bat Jingrwai. U Blei Un kyrkhu ya phi lambat ka yeng ka jong phi ha ka jingshakri ka jong phi ru ya u ki por ke banwan baroh. Tementang ila ya poi pat sa sikwai ka bynta berkata kalong bangin ya sngo ya ka jingislok na ka tin ka jong Blei ka bedai bat ka ni ka sngi ka jingkit khle jongi kum ka balang ha ka ban penbenai ka khobor ba bha jong ka jingpen im seki weipat ki paraman sim ngi aingu yo Blei na ka bynta bangila yo ban ye penbet bat iba Alexander Kurkalang ibalong wei na ki mission directors jong ka wei ka mission organization ka batrei ka kamilap ha ka ni ka ri ka jongi ban ngi ai Blei ngi penpau jing songu ipi ba Alexander namar ke jing laklo jing phi ban pediang ngi ke jing penbet jongi kum ka balang ban ai ka khubor ka bakerpang ha ke ni ka janmit ka ni ka no phai sngi na ka bynta ka be dei ru bat ka jingkit khli jongi ha ka kam mission tingi ngit scam bo Blei Un kyrkhu ya phi lumba jong ni ka por de shwa bang nyo sngo ya ka khubor na iba Alexander Kurkalang ai balong ru khot jong ka Balang Presbyterian Smith ngin Jingrwai ya ka Jingrwai ka bathamai arspa arpunyo banna ka barim arspa arfufra badhadian mangila Duwai ka ni ka Jingrwai ngan kerpat ya iba Alexander Kurkalang ben sisim ya ka bynta ka jongi. Lawan ka jingshai buneng ha hallelujah ha hallelujah ha hallelujah amen. Hagabaning kang haganegapor nga ayo yo Blei na marbo ay hangi yiga lat bagin yo banya manilang yo lyngba ka nega rinsan kumne nga ay Blei ki baroh ki para bagay be pat ki baroh ki papet ya ka nega program nga ay Blei kerpang yo ka Balang Presbyterian Lumshyiap ka bala ay hanga yiga nega bynta ka ba kraw banya sam na ka kin ka jong Blei hapdeng jong pi haga nega no phai ski Kane Mission Evangelism Sunday kasni ka bakerpang ka bala penbet da kasinot na ka banta baroh ki balang ke bada na po jongka kaktin mission ka ktin ka bayar
Kecimut jongga kabayar kabalon haka. Evangelism lene ke jingalap ke gospel. Kade tang shibenta jong ke mission. Ke mission. Bon ke bakli. Ke mission. Kade ke nongrim jong ke Bible. Klim ke mission ke nom yo ye ke Bible. But klim ke Bible ke nom la ban tre ye ke mission. Kata kade ke jingshisha. Tungi te pay haga ne ke por. Syu haga bay ne bat kade ke mission. Na ke ktin ke jong play. Kila ba pay bat nga na ke kitab Exodus kalmang ke balai. Kat khot ke banin kong hatu ke baar ku ar baroh ke to ke lenong. Haba aswa benginya puson lang ye kade ke bynta na ke ktin ke jong play. Ka kwa benginya le lang jong play haga jing Duwai. Try play ayo ye me naman me ai ni ke ke pohon ke ba koror ko kenra. Wala pedeng ke hukum ke pohon ke jing bom syong shngan jo ke ribat ke prote. Henry mi yo bane bane lain do je me ko kenra le ma ke ke rensan. Ayo ye me kenra ke pohon ba me ai hengi. Je ke pohon ba ni pusan na ke ktin ke jong me. Keren ko kenra hengi. Ai hengi ke jing sngewbha ye ke ktin ke jong me. Le je ke mut perkat ke je sngewbha jogi. Bagi sngewbha je ke bebenon ban kren na deng jongi na ke ktin jong me haga ne ke por. Tendang kam yo shagri bare jong me ko trai na ta ke puram jong me. Rangka ke jingo apan haga kerten ke jong Jesus Christ. Amen. Ngalai kerten je ke khubor haga ne ke no paisgi. Commission jong Blei. Commission jong Blei. Laringin pulih je ke lenong baroh kowe. Exodus lai lenong. In syam ye ke Nongkren ke jong Blei pada Moses ke jingkhot ke jong Blei yo Moses. Saka kam mission ke jong. Hangni in syam baga mission ke kam ka bala pha do Blei yo Moses baunle. Blei shwa baun pha yo Moses ke mission wala pen kre yo. Rapusnan kani ko por ka bajrong ti habo Blei khot yo se ka kam ke jemu ju khot kerke udah ban kre shwa ngi yu ya kata ka testament ke berim ba ka testament ke batmai yo Moses to Blei la ban kre rapusnan na ka bata ka ka kam ban yalam yaki kon Israel na ka ri ke jing long brau shakari kanan Blei khot yo Moses ha ka por ka bapiang e Blei khot yo Moses Rangka baga jingmu ka gerbang. Kaya ke mission ka Blei khot yo Moses. Haswa bagi ni pek benia ya ka. Ngasipa panyuthu ya pi kaya ke badon haga ne lenong. Kaktin ke jo Blei ke yuthu yani. Pau Blei ula ya kren baru Moses hau long horeb lanu long jo Blei. Blei ula mi pau ha kithle ding haga lau lenong. Moses yu i ke kithle ding haga lau lenong. Henry ka lau lenong kamsyam leng go. Moses namaro kwa bantip balai kalau nong kamsyam lain wala pai kerpang ban jingo hendrai Blei wala ong wan sejan ko Moses to light no shwa ye ke duty jome na ki slajat ki jome na baga jaga ka pamiyan kalau ke kendo ka kentang dai hang ta ba Blei wala ong yo Moses ngala yo ngala yo snow ngala tip ye jin shitom ye ke jing jinjar ba ye jing snow si sat jogi breu jonga ke Israel ha Egypt Blei long shu yo Moses menta kala dei ka por ko Moses pangan pelait no ye ki na ke kti jong Pharaoh ha Egypt to ale menta dengan pa ye me shau Pharaoh bagan yo yalam no ye ki breu jonga ke Israel ken na ke ri Egypt sha ke ri kanan ka ri ka badap de ka dot pat kanau Moses Habo yo snow ye kene. Kalau pelengok yo, nama utip bagai kalau ke kam ke tan yo baule. Naga dau. Moses ai sautli ki dau le ke jing side da yo bole. Ka yai tun kat bagai jing art tin ke jamo. Ka ba nengkong ka Moses kong yo bole ke de. Nang lo emo. Pangan le show paro. Pangan yalam lo ye ki kun Israel nari Egypt.
Kabaar ke jingkali Moses yo Blei ong hato ke Israel kin ngek mo yang alarangan le bang ong yaki bau Blei ki apartment jongpi ulah pak yang ashapi kabalai kalong bau Moses ong yo Blei kumdo ngalaban pengek yaki kinom snap yang yaki kitim jonga bat kabasang pada kabau Moses ong yo Blei ablei ngangalong beriu batlon utlun ke Nongkren nganong la angle rei syam hangne bau Blei ula ailot ya ke jubab ya ke jingkali ke jo Moses batu da pen scam ru de ya ke jingkular ke jo batu bau wang banga ngan long rengkat lembat me ki para bane ka mission ke jo Blei ke de kam ka badon ke jingkular ke ke kam mission ka bani syam hakan ke nong ka balai Kaigan ka kam mission ka Blei ulo khot yo Moses ban le likely kie ngile pet ka baneng kong kalong ban le ye thu syapang Blei uba shisha kat khot ka bakhat saw wat ka bakhat san kan syam ye kata bau Blei ulo khot kerpang yo Moses hakato por kini ki dong Egypt kini ki priu ki ba mane Blei thao chibon ki Blei thao ki don haki Cibun jat ki Blei utau Blei Osiris ke Blei Horus Set Hathor bat ki wei bat ki Blei ki babon ki Blei ki Blei wa bat kum ta ter ki Israel ki im haka bakum ke de por kan bat ki bakum ki de ki turiu nakata Blei ulong yo Moses hele ban ye tho ye ke jing shisha joma ye ki turiu ki bangal ji Katung ke jingkular ke jong Blei yo Abraham. Ke Israel haga jisha ki tip yo Blei. Andre kim sem lai thu ha yo. Ki tip padon Blei wa krau padon bor habdeng. Andre kim pat tip tikna yo Moses hau la le hakikon Israel ulong de Blei wala pha yang ka kerteng ju gade ngalong bangalong. But Moses wang de Blei ngalong. Ubadai Blei jong Jacob, Blei jong Abraham, baru Blei jong Isaac. Wala pang yaga syaki. Rengkat ban kata Blei ai ru nei ka kular baru Moses suang snap ka nei ka kular ka jong Blei na ka benta jong ki. Ba pidai ban mi no ki bre ki ba lai no na ka nei jing long rao. Ban let ka da ka ri kanan, ka ri ka ba dap da ka dot ba da ka ngam. Pakai jikular ke jong Blei ka long shishu ba anda ha ki mi nang ta ki no mi thli ki mi rengkat ru ba shibun ki ka ba kin sayo na ki nong Egypt ka khyar ka rupa ka Jansen ka Jankop ka jiasi cha kum ta ha ka por bagi khoni sel ke mi no na ka ri Egypt ka ri ke jilong brao ki para bangai Blei khot yana ya phi kum ka balang ha ki ki sni khot yang bagi lech ke ki priu haka purthei bagi ye tho ye ke shisha ga jo Blei phi ke kyrkhu ga jo Blei ga bagi yo padang man la ga por ga jing jongi kawan rengkat bagi jing kle hangi ngidon ke jing kle ye ke kyrkhu ga bagi yo padang na Blei habu kyrkhu Yang Abraham uang men long ke jingkru ye ki wei pa Blei habu kyrkhu ye pi uang ba pidai ban long ke jingkru ye ki wei pa jisu uang ngalong mga kalenti ngalong mga ka jingshisha ngalong mga ka jingimde nga ukolong ka jingim ban ka jingmipat pang jisu dei ye ka jingshisha ki para bagai bagai ban leng ban jalap ye ka gospel hakaleng jong ka pertai ha baroh ki jat ben real Matius Arusau Katsau Baong Kumne Yakanega Gospel Chorga Hima and Yalab Hakapurte Baro Yakaban Longa Jimpla Hakikim Jaban Rio Baro and Dakunta Gang Kan Jam Kabakur Yimde Ban Kirki Yakajikwan Arsin Kajo Utrahai Jisu Ngiri Ban Kirki Yakajing Yalab Yaka Gospel Bon Paula Kibri Kibampat Yo Snewbha Tangi Kertang Jong Jesus Christ Hakideki Por Jingrwai ye kene Jingrwai don bon hajar haperthei don bon spak halakari bangtem jike bak jong Blei pat jing se spak kalgori sakine ei ban len yalam jingpendem ei ban jetho jingya bat lem bakrau badap ka dawa
pakai nonto. Kabar pada ke mission ke jong Blei hangne. Kalau man pelai do yang priu na ke jinglong rau. Kat khot ke ba nyo hatu kat khot ke ba shikau gen shem je ke. Ki khon Israel ki don ha ke jinglong rau. Ke ai ke jinglong rau. Ke jinglong rau ke ba mot ke ai ke bangi ha ban le persya ya ka man jongi ba de snow to jongi. Ki khon Israel ki syak haga bakung kita ke jinglong rau. Ke jinglong rau ke don haki babon rukom. Kap tu kan ne lagi kan itu ye pi ke wei ke bangila ban yugi hang ne ke jinglong rau ki khon Israel hapok ke jing sensyar ke beratba ke jing sensyar ke shirkai jong siem paro haki je haga tu ke por. Ke Bible ke itu jadi bagi ki khon Israel ki long rau hau paro halo sauspa life house nem. Kali kapor ka bajrong kila Duwai tak kila yailin nyar lalu ngin light negative jingshakri jitom pain Henry kombo Blei usnap jar je ka jing Duwai jongke Henry kapor ka babyang Blei ulawan bangyarap je ka Bible ke itu yang Exodus way kan khatlai ko ong baki nong Egypt kila thung ye ki sordar halong jing halor je ki khon Israel ban ben shitom je lapan jenjar je lapan train ki daga bajur kila ikan ketang ya ke jing jongki daga jing long daga jing tenlong rau ke basitong ke jing jenjar jongki khon Israel haga rupor kamdei tang haga dok ke jongki physically kadai wat haga jing jing perkhat ke jing emotionally but kamdei tang kata kadai ru daga imlang ke salang jongki socially but kadai ru da ngai ke wat haga jing dei ke jing badu Blei spiritually ka ye ke jing dei ke jing badu Blei namar ke chebla yu haba ke la ang bones nem je ke jing rap ke jong Blei da ke light nangane andai ke Bible ke itu ye bau Blei ku bau pular ku bau longan balam no ye ki na po ke jing pencitong ke Egypt tangan pelai no ye pi na ke jing penong rau jong ki kom tahan ke Blei la pendem je ke pular ke jabu hari sauspa light ko ke ligisnem bagi khon Israel ke la don ke jing bon brio hadu kumban riula tangki ramba ki arpos nem sheneng haga tak po ki la mi ki brio ki balai do nagari Egypt pandet shakari kanan kawai patai ke jing long brau kadai ke jing long brau haga pop pada usaitan kapop kadai ke jing palat hukum kapop kadai ke jing le persya ye ke bang ngitip bang yemdai bang le pat usaitan wale ukpa jong kapop on ki brio hagele ke ski ke balong brau haga pop ke balong brau ha usaitan kim kwa banle reki hak banle nama begila de kim rau ngan ye to ye bi away haga Bible ki siam haki kitab kam ki apostle ke nong ka khat riu ka khat ka khat riu ka ka arpolai kala jia ha Philippi baka way ka shakri ka shong sui bat ka grand Blei bat ka ni ka shakri ka la jupen yo shibon ke jing mentoi ye ki kra jongka dakaba kren bertong hakawe ke sni haga la bot yo pol ba yo silas haga bot be gedang lech jaga ban le Duwai kala pertan den jongi kalong kini ki priu kilo ke shakri jong Blei ubah kle tam kira penbena ya ka lenti penem pi ki khot ki tip awe le Blei bushisha ki khot ki tip awe yo Jesus Christ hangre ni yo ke jing perta jo ne usoi ka dei thek kom ke jing long ke jo Blei bushisha ya ka ne ke le shakri ke le bones ni ko hong Bible hangre ko pol la snow setia ya ke ne jing kren jong ka ha ko we ke snow la phaiden ba lo ong yo to usoi nga hukum je me ha ka te Jesus Christ ban mi no naka pat hata ka ju ko por usoi la mi no naka ke shakri Henry haba ki ra jong ka ke le yu ye ke jing kermen jong ta ka nong jong ki gal do kila kem yo pol ban yo silas pa ke le ring no ye ki shaka jaga yo hakmat ki nong sinchar ba ke lo ong kum ne ki priu ke le pen kinwe jin kila pen ki win jlang ye ke shnong jong ye ki ong e ke ba jau tau pa ta ti la yang lang ban ye le persya yo pol ban yo silas pa kita ke majestor haba ke la patar ye le ki jan jong ki ke la hukum ban sho ye ki de ki tri
Te endala sempat yaki bon tri kala set yaki hagi yin bendi. Ke ega bajiang ega yui baka pop ban usaitan ke yai lang. Yaki ne kri la te la kom do soy. Bahadin baga ne kyrkri la yo ye jing palai lu uksoy so tenat ya kata la kem yaki priu ke joklei la sempat yaki bon tri bala set yaki hagi yin bendi. Ke para bagai Bon paulak hagari joni kibalong kumne. Ya kibala syate syako maka pop baru syaitan. Kibong dansyo kabor halari ban le ya ke egam ti snotu baka de ban le. Namala te la kom ya ki hagajing long brau ja pop baru syaitan. Kidon kam ya ke jipalai do. Kidon kam ya ke jipalai do. Baka jipalai do kadai tanau blei. They tahu Blei walapan ai higi ya gaji pelai buat ke deliverance. Bon kisama hagi ni kisni la teh la kom higi hagi jinglen ke sneu. Bon ma hagi jinglen ke sneu. Hagi kya hagi drugs hagi pornography hagi social media. Bon ki brio hagi ni kisni kim judon por shobaru Blei. Kila penut por pada social media. Kiyok nut ke ega baki kuah akan kti ke jongki. Latek lakom jeki. Bon thau lakar de ki priu ke bala syakte syakum. Hake jingai be ki baharukam. Habeng yugi ye ke ega bajia hake region ibat ke perthai. Isang sot bagi bebon ki priu. Ki bahaban IT no ela ke jingim jongki naga bynta ke jingai be ke jongki ban yo pedang ni ke jingkru. Ki pen sitom bila de ke pen jenjar ki pen misam bila de tan naga daw bagi kwa ye ke jingkru no Blei ba shisha. Nrei kim yo iyo Blei ba shisha. Dei tang Blei walapan ai ye ke jingpalai lud. Ye ki bat banga bat mapi kum kapalang. Ngitei kitalar. Ki para bagai pe to ingin namlong ko mo Jonah. Jonah pite pude prophet ko priu jong Blei. Jonah snow sarong barbor. Bala jir je ko bau dei na jak priu ka kerpang ka bala jir ta Blei. Reu Jonah kentat pade. Ye ke jik kle. Blei ulong kle shanin ve ko Jonah. Jonah uong em kan omla le dale ruya. Ke jik chaga de ke ki par bagai. Dai tang kita kibala yo ye ke jing penem. Dai tang kita kibala yo ma pi pop jongki. Kibala pat so po ye ke jing pang ka mainstream. Ha ki tip ye ki briu kibala syate sa ko ma pop baru syaitan. Hakari baka jak briu ke jongki. Ka ar pada ka mission ke jong Blei hangne. Kalau man balam ye ki briu show Blei. Hagat khat ka bakat ar yen shem ye gada. Kadon ke jingla ka bakrau. Bagi priu, kili no ye ke jinglen ka basneu. Hendrai ki muwan show Blei, kim tip yo Blei. Kadon ke jingla ka bakrau bagi priu. Kila don ha ka balang kila long Kristan bon snam. Hendrai kim tip yo Blei yo bashisha. Kim don ke jingle ka bajan batu. Kalong ke jingla ka bakrau bagi priu. Bagi priu kita ki Nongialam ha ka balang. Kita ki riu nyam. Hendrai kim tip yo Blei. Katon kam bagi priu ke tip yo Blei. Baroh ni lebat tip yo Blei. Om tang aga klik bangin tip uai. Kedai bangin tip haga donun pulong Asia. Haga jingim jonga. Haga jingim jongpi. Klemu Blei ke jingim jongi kamdan ke jingmu. Klem ke jingmu ke jingim kamdan ke jingmut. Klem ke jingmut ke jingim jongi kamdan ke dor bat ke jingkrumen. Reverend Dr. Billy Graham Wong ye ke dikiktin. Life without God is like an unsharpened pencil. It has no point. Ke jingim ke baklemu Blei ke long kum ulet ke baklem penep kamdan ke jingmen tor. Moses tu lagi kedua yo Blei hau ni ulum Horeb, ulum Sinai len ulum jong Blei. Blei ulong yo enda melai lam no ye ki briu jong ana ke Egypt. Pinyo syakri yo Blei halor ude ulum ngap ye ke ki para bagai dei halor ude ulum mau Blei ulam i pau hau Moses lama ke leading
They hello ni ulom jo Blei bo Moses. Uyo yo le yo sel ye ga sur ke jo Blei. They hello jo ni ulom bo Blei u khot yo Moses da ka kerteng jo. They hello ni ulom bo Blei u pen pau ye ga shisha ga jo ho. Da ka bo ong ngang long u Blei jo Abraham jo Isaac ba jo Jacob. U Blei u pen pau ye ga identity ga ba shisha ga jo. But they halor ni ulum pau Blei airu yo Moses ya ka mission ga jo bang tre da ka bo wang to aleno manta ko Moses kala dei ka por bagat tha ye me show pharo bagan ya lam no ye ke ki briu jo nga na ka ching long brau shakari ka ba to te ka dut bat ka ngap they halor jo ni ulum ru pau Blei u jubab lo ya baroh ke jingli ga jo Moses siapa ke jing ga jo ban komu ban pray ke kam ke jo Blei ki para bagai bi ni dei wan lam ye ki breu shau de ulum ba kentang jo Blei ni dei wan lam ye ki breu cha ke jitep ka ba shita ka jo ki jo Blei He got home to the train mission come day ka ba Nongsiej ye the gospel come day ta ke evangelism Kat hong trong gặp Jingrwai mission kalong ka worship bagi riu kin ban mane yo Blei da ka bagi tiang yo Blei ko ba ulong u e shi ka ha jingem jong ke kasi bi te kinong rom shi phau khat saw ban khat san la da pin pule pin syam hang to ban na habala dan mano ban pha yano kin lai ban yala ya ga gospel ba kam kun tanang ta ha bagi riu kin yala ki riu kin yo sneu de ki skor ki jong ke kam kun tanang ta ha bagi riu kin yo sneu ba kin ngai hau Blei ba ha bagi kin ngai kin mane yo ban mane yo Blei ka ta ka thong jo ke train mission Gini ban walam de ki riu show Blei Haba ki riu ki jan show Blei. Kira ban yo I de ki khmat ke bagan jam sim yo Blei. Ngaju ke mau. Ya ke Nongkren jong katu ke de ki riu ki pamatla. Ki pamla ban yo I ruem. Ndre ki ong ngala ban yo I yo Blei. Kat no long ba thiang, kat no long ba phariu, kat no long ba itnat. Ki khmat ke bagan jam sim ki yo I yo Blei. Haba ki riu ki wan chang jong Blei ki tip yo Blei ki tip om tang shu tang nama bala hikai ye ki riu Blei pun pau haki ba ki ru ki yo ye ki shai man la ka sti tang jong Blei ki tip ban ti no tho shu yo Blei dei ban tip yo Blei nama ka jingai ka jong I klam ke jing no tho ye ka ai ka ban ngai ka ke jingai ka ba sanjor Haba ki riu ki wan shau Blei. Ki riu ke deba jo sneu ye ka sor ke jo Blei. Ki u Blei ju kren je ni parabor. U Blei u ban kren je ni parabor. U a ni ke khtien ke jo bangin sneu yo Blei. U Blei ju kren je ni lengba ki riu ke jo Blei ban lama ke jingjia ha ke jingem ke jo ni ro. Haba ki para bangen ki wan che jang jo Blei. Ki tem pru de yo Blei ban ke man ke jo ban le de. Ya ka man ka jo Blei ka Bible ke itu yang ini Efesus tangkat nyau wat long pi ke ba big Henry ke ba syam tang ke ka man ka jo try ka mission ka jo Blei ka mission ka jo Blei kalong ban len ya tho shagi briu shakang Blei ba shisha ka mission ka jo Blei kalong ban pelai do ye ki briu na ka jing long brau ban walam ye ki bengai shagi jing tip ka ba shisha yo Blei ki para bagai bi hakere ke por ka bynta lalu Blei Ukraine ye pi banong kentai lalu Blei Ukraine ye pi Duwai bolin pen shai ye ke ai ka bo kwa pa pi pen le halor jo ke jing khot ke jo Blei le se pi don ke jing kli ko badano Moses Shibun ke jing e aba pe ye de shibun ke jing tuna ka ba pimla ban le Rekan mau haga kam ke jong Blei, u Blei pet kat no pila, u Blei pet je jing long la kloi ke jong pi, u Blei kwa ya ka ability ke jong pi, u Blei kwa ya ka availability ke jong pi, hat ke jing kongu ke jong pi, la ra pi ong ho yo Blei, u Blei un jalam je pi, u Blei un pendan kam je pi, pi ke jing trei ya ka kam mission,
Come day, cái chừng kia là nghi quát tên lệ là ngâm snow đây bên lệ tăng ngăn nông lệ em cái chừng trade cái commission cái đây cái hukum cái khiên cái dòng lệ cái ông cô khmer giờ cái man bắt tu ngó giờ cái linh khả nằm cái lap berli napa giờ cái ayom mal tu lệ cái khu jadi hay cái bor và nhiều snow giờ cái khiên cái dòng nak cái bentuk purang cái dòng amen. Ngingu yami ablay bala baroh namar ke gospel Jisu. Haleluya. Habang idang long ha kaying bendidom lawan ke jingshay boneng. Haleluya. Kublay sibon iba Alexander Kurkalang nagamenta kani ke kubor kabalong ke kubor kabapan perkhat ingi sibon. Hakaba Philippin sang nongrim na kajing khot kajong Blei jingshakri jong Moses ban lej ban pelat ya kajat ban riu ke balate merau bat kumjuru kani kalong kajing khot yang ngai pi hagani kesengi bangin long kiban ya shim ya kani rai kani kejuk ke khubor jong kajing pelat pedeng jong kajat ban riu jong ke perthai hakabalate merau de pop badau setan tu Blei Un kyrkhu yapi ba Alexander lambat ke yeng ke sam jong pi lambat ke jing trai jong pi ke kam ke jong trai ha ke jingilap ke gospel lambat ke balang jong pi ru ha Smith ke Balang Presbyterian Blei Un kyrkhu yang ilang ru baroh abangile sngo gine ke khubor banginang yo ya ke jing peni ke jong Blei ya ke bynta ke bangingin shim ha ke ban yethu ya ke khubor bha jong ke jing pen em try Jisu seki paraman sim ki jongi ke badan bro so dong jongi bat kham se jingai ru ding ai khublei ru ya baro kinong sim bynta ya kong bayaman lang ibala sim ya ke bynta ban polis dang na khtinu Blei ya Nongialam Jingrwai badru ya Nongtem ki Jingrwai ya khublei ru ya ki bale dan bynta ha ka ban record ya kani ke jingiaseng but ban edit hadu ban upload ya ka sega YouTube channel jong ke balang Blei Un kyrkhu yapi baroh ki parabunget ki balai simbenta kani ke jingiaseng hagi yeng kisam jong pi baroh bad ki jingshakri ki jong pi dingin penwai no ya kani ke jingiaseng kani ke por da ka bangin Jingrwai lang ke Jingrwai ke basan spa san phulai na ke bathamai bat sanspa saupun riu na ke bakhamrim sanspa sanphulai bat sanspa saupun riu don bon hajar ha ke perthai don bon spa halakari bam tip jing e ba jong Blei bat jing siu spa kalbari sekini e ban le jalap jing penem e ban yathu jing kenya batlam bakrau badam kadawa bangi kinomdu pada din bangila dat ruai kini Jingrwai ngin sayo ru ya ke jing kyrkhu bat penwai Don bun hajar haka perthai don bun spa halakari bam tip jing it ba jong u Blei bat jing siu spa kalbari shakine ai ban le ya lap jing pin im ai ban ya thu jing kenya bat lem ba krau badam kadawa bakin amdu syak lau syap tap kapop kalam ban mani Blei bakin syak men simba baroh kadam hapo jing dum batala yakini manu ban lewat manu yaki ban pelai jing yap li jing ka lakat lenti jing imru lalai spanam burom bat jing sngewbha ki jing pa syukor perthai donut ubriu ki pen bernya
Yakini manu ban kersiu, manu yaki ban sngewbha, gap yang jingsha ukun ubriu, ban pengsan eki barem. Jisu tang mimila, ban pen imna jing yabdu, bun hajar ha pobatia, ban kinang tabam lasyu, apen mikir hai ki nongtre, ki bas ngau jing khot utrai, ban le yalap kubor ublei, kelengkari klem tengkai. Dong ini penwai no. Ni aingu eme atrai na kamenta keketian ke jome ke bangile sngau nongsiejkri u jome. Mela pelat yangi na ke jing nongbrau ka pop atrai. Da ke jing siu spa ka bakrau nombau trai jisu. Bat me khot yangi hadu ka ni kesngi. Bangiru inong kinong let lam ya keketian ke jing pelat bat ke jing penim ke jome. Sekiwei pat ki parabriu. Bakiru kinyo ya keju ke jing pelat. Doi rap ingi atrai hagani ke bynta ya ke bami me khot ingi atrai kum ki balasius pa ki jome bada ka bawai no Duwai bagi jingai ke badap biang ke jong trai bat nongpen be jong Jesus Christ ke jingi ba ke bam jukala ke jong Blei Un lamba ke jing slok ke jong men sim bakhut kina shongkrai lam baru pait lang u jome hangni hoi bat kirungai ke badan hangni bat kelang setlak ke pertai Menta bat hadu halakataru. Amen.